ublay api baro ngade imarina kashnong drajo ngade na laitera bat ngapriang sngo bhai api baro sha kane ka channel jonga laitera roots ha kane ka video ngan pen i api kumno kalong karukum leit jing leit da ka bas shani haman ki jaka abbas ha surok ki judon kini ki lain bastem bala dro khanang tang na kabenta ban penyeng ne ban pensange ya ki bos bad ha senda jong kini ki lain bastem ngila banyo i baki don kini ki yeng abbas ha ka bangila ban shongri lada hab uslap ne lada hab kayor ha po kini ki yeng abbas ngila ru ban shem badan artli ki bod kawai na kabenta ka map pat kawai pat na kabenta ban pet ya kapor ha kani ka map ki pen i ya ki namar jong ki bas ba pher ki bayad na ki shnong ba pher ban poisha ka jaka pedeng ne ka jaka yoba nuksa shatu kum ban poisha yodu hajan kani ka map ngila ru ban yo iba ka don kani ka board ka ba khamret ha ka ba halo jong ka la tho ya kapor ya jong ka bas namar ba kini ki por ki ya pher lada dei ha kapor balong school lada dei kapor shuti ne lada dei ha kisngikut tayo kum kasing sa janyes ni ublay ha persha jong kani ka yeng abbas ngila ru ban shem ya ka jaka sange abbas ha ka bang ngila ban hiar na ka bas ne ban leit sha ka liang ba persha tang bahang ne pan ngila ban shem tang ya kapor om ya kamap ti aleken ngan pen iya phi kalong kumno hapo ka bos pat nang ta de kumno ngasiu bai bas namar shani dan brio babut bas phi ale phi rung na shakmat namar na shadien ki rung tang ki brio ba shong he kishuki ba pentelun shanu phi ja ale rung la ka rung phi ba kapli hapo jong kani ka kat bas jonga ngadon ki tiket ngadai tang ban shislud aka machine kala od hi ya ka tiket kabas ngau tenat ban shong bas shani kalong ba bunsien ki thali te phi ki bas ngila ban shong ha kanu ka jaka shong bangi khwa ngati ngasngu tenat shadien phi ya kum ki to ki machine em ki bangila ban salud ya ki tiket ngila ban shem kum ba sau ne santali hapo ka bas ken phi kawai ngila ban shem ha khamat ka jingkhang ban rung ka badan ha jan u driver de kat balai teli ngila ban shem ha pedeng bat sa kawai pat ngila ban shem ha dien do jong ka bos lada dei ka bos ka bajrong ken phi kawai ka ba playa nga pitep kalong baki brio kiju ai khublai te phi ya unong nya bas ha kapor baki rung bat ha kapor baki hiar na ka bas teng pitep kiju akran ye khana de lada dei baki ya ithu ken wat lada ngam don kali lajong ro ken ngam shem jing e aphi namar bakalet ka wan chani tang na ka bas ro ka biang bha phi bunsien hi kani ka bas nong jonga ka kylluid phi krung kham tam le ka porsngi ha ki bas chani ki jaka shong kim phai bet chakmat phi ki don ru ki ba phai sha dien ha kata kerukom ba shi paralok ki la ban ya kren ya khana ngila ru ban shem ya ka jaka ba kylluid bala buk nang na ka benta ki wheelchair bat kani ka pynsuk shi bun ya ki brio ki badan ha ka jingbun ka met ka phat ha po ka bas ngila ban shem ru ya kum kate ka screen ha ka ba ki pen i ya ka lentia jong ka bos kumjuh ru ya ki jaka ba ka sange kani ka pynsuk shi bun ki brio kham tam ya ki tourist ne ya ki brio ba poi thamai ha ka shnong ki jaka sange bos ki don hajan man ka san minit ti na kata ka daw ken ka supha ban lajing leit da ka bos chani shatai ka biang ya ki bos chani kalong bah ka portlang ki judon kini ki hitar tapi ti na kata ka daw
Wala dah kreat makna kat no syabar, hapok bos pat kas iaid tepi. Kat baha kapol yor pat basyet, ki suplie tang ya kita ki jing hangne bandup rung lyer ba pengat. Pio ni uplok balong rong depe. Udai bangila ban charge ya ki phone jongi, lada dia bala lut bateri. Oh, pitep kabai bos shani ya ki kena skul bat samla bahapo arfusan snem kumjuh ya ki brieu bala syong tait badon shalor kan refusan snem kuju siu tang shiteng dor kat baki yang ki sem ki badok bahapat kuju siu tang kendiat hajan man ki jaka syong ngila ban shem kini ki budam basau hakaba ndang ikwa ban hier ni hap tang ban syuknyot ya bad dan kam ban ong yau driver namar kan sapau kalat basau kumtei kabamud bangala apha pensange bad hasya ban hier ngaju ong kuble shibun ba saletsuk bunsien hi habang ngalet jing leit deka bus kaju kylluid kumni sang ba teng kabas kakapnya atang naki kali kelung menyepit kai mo kini kejaka kangam kan teliki kali kelung oh pet lawan rung sa kawe lai teliki kali kelung te kedai maksimum pi bakin rung ha ini jaka bad wat ladangi alam kunrit makna kasuk pi banet jingnet chane shatai da kabas kapensuk tang ya kikime kibayalam ki kunrit Henry ya ki may iaid ro ki balit yo. Kum kani kapla ka baki syutan. Wat lada kaslap makna ka biang bah bakni ka bas kayeng ha senda kayeng abbas. Bat kani kayarap yang iban numji. Yo syabar kaslap bah. Bat ngaju itenat ban pit kai ki wei pat ki bas ki balit sya ki wei pat ki dong. Don bok bo uslap ndang larung hapok ka bos. Shumut dor ngadon syabar ngatrai la jelot pi hau ni uslap bajur kumni. Ngakermen ba kat banda poiti kan sarang no pi. Kidan ro ki bos ki bajrong ba kum kanie pioi. Katap long kum ka train balengkot. Ne kum artili ki bus basyu beteng da spring nang tay na pedeng. Ali pi nyelit ki kai no ha kum katay ka bus bajrong mo. Menta ka kanti nginya kiu no na syadin namar bakadai ka bus ka bajrong ba. Namar bakahe kibriu kila ban rawat ya ki suitcase ro haba kilet jinglet shani shatai. Namar bakani ka bos ka jong baha ka judon kum uni spring hang ni hapedeng knang ban sop ban pai ha ka bakhong wan do ken ngin pit kai menta kan pai kum no ha kani ka jaka bakhong wan pet mo kan sapai sya kaliang kadiang driver utbit baha pi mo ban penkun wala da ka jong makna kan ne ro upen pai da ka basuk dan bak badan tu spring rete kelak hi ngila ban shem tang ya ki bas ki bajrong ni ki bahe henry ya ki barit ro kum kani bat ki apher na kawi ka shnong ha kawi ka shnong kani hang ni ka bas bajrngam kadai ka bayad ha Paris bat ki don la ujong number kawi ka biang kalong ba ya ki bas nyong hang ni ki penon kamda ka gas ne da kalat na kata kadaw ka kham pynduna bha phi ya ka jing pynjakhlia ya kal lyer ti tang kapto shaphang kani ka rukom shong bos ha France bat nga kermen phil ais ngau tanat ban tep kai kumno kalong ka rukom shong bos chani bye bye sai shong suk baro bas ngau pawat glad man subscribe ha ka channel jonga like their roots. Bye bye.